Schubor na Geschlemm jong unong san hima. Kalampung yele kai force maukan reu kop kalas dang haga arpu nyotrik rusau arjala arpu lai hamadan jongsha haga bala pli kado MLA ka maukan reu constituency uba bante dor lingdo kumkongsan haga ni kenti ka bamenta kila dan hadu sao pau tuli kikin hon jong kishinrang bat khat reu tuli kikin hon jong kikin thei ke balawan bani simbenta ha ka ba an sapteng biang yaki hakisngi ki banwan haswa ban sedang yegi lempung yele kai la pendong shwai ki program ba pher ki bakin thum ye ka jingya march pass jong ki school ba pher jong ka te thain nang ta ki jingrwai ba ki jingshat ba pher nolor kong san le don langru hagni ka sngi kin thop yo video ka mau kan reu ba ji dhar ku musumbot kong san usordar ka jongsha uba ulet kharsa no ka chairperson ka mau kan reu cop committee ka kong Amanda Annette Pakenteng bat ki wei hagabe dei ba gijing ele kai football hagani ka sngi sedang ka jongsha football club kala khori ka nam job hadin makalala ban pelim no ye ka khap mau football club na shiko la not but ye gani ki shiko la thep da upar khat bor lang kharsa no haga minute ka ba han reu phulai